Ko himmen ko para bayid hautrai Jesus Christ. Ka gospel minta kasngi ka wandra hangi ya ka jinkerli. Pi onkum no ngalong uye. Ka jingtip bashisha syapang ujisu. Ka jingtip bashisha syapang ujisu kalong ka jimmentoy. Ne Henry ka jingtip malumala kalong kaba penjingahay iyan. Ngi baro ngi kran syapang ka jingtip. Ngi kran syapang ka jingsnotu iveya iveipa. Ka jingsnotu baba hapadeng kimi kipa hapadeng shikurim hapadeng himmen kipara hapadeng paralok kapadeng kipaya trailang kawanra iya ka jingya terli kawanra ya ka jingit kawanra ya ka burom but iveya iveipat kinya kinstang banyamur banyu burom iveya iveipat ka jings ngawutu ka jingtip ka jings ngawutu kawan na ka jingtip bashisha ladang iton jingtip malumala kataga jingtip kala ballong leze ya ka jingduna jong uweipat ne kaweipat ne ki jingsinyu kaba ngiwad tentang ki bruyu ki jid ben im ha ka jingsinyu ha ka jingtip basinyu ha ka jingsautu bakala habang istang ben im ha ka jingsautu bakala kata ka jingsautu bakala ka pinjot ya ka jingade jongi bat ki parabruyu ngila ben yo ibun ki ingasam ki jot namar kimdon satya ya ka jingsautu bashisha lese ulog umpadon ka jingsautu bashisha syapang ka jinglong jong kalok but kalok kampadon ka jingtip ne jingsautu bashisha syapang ka jinglong jong ulog haba ngi im hapadeng ki jingtip barit baria kata ka jingtip malumala kayalam bunsin syaka jingjot syaka jing ya kalad yaki bayid batoin na ka jingim jongi leze yaka jingya pen kalad yaka jingya de shikurim kabangitip bunsin ka jia namar omdon jingtip omdon jingsautu leze ki himmen ki para ki aka jia hapadeng jongi namar kimbat persyam ban sautu pura ya itai himmen ne itai para haka ju kadur yaki para logru bunsin kiya kiye tap mensiam henry nagabinda kano kadaw kinstang ban jingai no na iveya iveipa namar kimpat persyang ban sautu pura ita iveipa badu Jesu kelia ki apostol pi yad ban nga menda laisnem pilas nga bun ki baro kato kane ka jingshash kor ye ka jingi kai janga but ka jingya de ban nga kapelong ia pi ben sautu hadukat no yanga pelatip ayu syapang janga hato pi don ne em kata ka jing sautu bapura ban pelong kawe bat nga ko himen ko para ka jingim jangi kristan ka de ban poisha kane ka jinglong ka jing duwai jangi ka jing mane jangi ya ka jing puli ya ka tin utrai but ka jing shimenda ha ke sakramen baper kade ben yarap iyangi ben sautu pura ya kane ke jinglong bashisha ujisu ha ke jingim ladangim don kane ke jing sautu ba pura shapang ke jinglong ujisu haba wan ke jinge hakama jangi haba wan ke jing tenju hakama jangi haba wan ke jingale ha ke jingim jangi ngin stang ban kelon ngin stang ban artatin ngin stang ban jingai na ujisu nagata kadaw bon ki brio ki baduai ki banget ki bayeshirhem ya ujisu haba wan hakamat ki jinge ki stang ban shetkarla ya ka jinge ichonki ngi leze ngi ong ngi klim niem leze ngi ong ngi kila sakama balei bon ki brio ki sakama namar kimbat poi shaka jing sautu pura ya ujisu badu jisu kili ya ki apostol pipat pila poi hadukat no ke jing sautu syapang pipan pila poi shadukat no ya ke jingir syapang
bad ki apostol ki ong melong Christ ublay ubayim. Kane kalongka jingtip kabapura. Shisin bapi bangis ngauto bau Jisu ulang Christ badulang ublay bayim omde ublay bayam bad nangda ngistang yaga jingade kabajan bad Jisu. Hakum ke nege jing sauto bad ke jingade nginum jingai shunaw Jisu. Wad hakamat ki jinge. Nios ngona ka kitab Hagai. Kumno ublay wala keren lemba u Hagai sha u Serubabel kadba kari Israel kidon hapadenge jinge. Namar kila peit ya ublay kumba peit ki brio saudom kumba ki apostol ki ang don bon ki brio ki ang melong uwe na padeng jong ki prophet melong u Jeremia kumda terter namar ngitip ye kene ki jingle kabashai habangi puli ba na ka gospel jong Matthews ka ba Henry kat lai terter Kaiseria Philippi hangne u Lucas wong u jikatba u Jisu dang duai ha kawe ka jaka bakenja Henry umbat Batai syai kadar. Henry ngitip ya kene ke jingjia kabapura kumno u Jisu ula kor shiliang ya ke apostol badula hikai. Ula buat binia. Minda ublay ula awansha u Serubabel ban ang ngade utrai ubadon rengat batpi. Mensiam jeng utrai udon batpi. Mensiam jeng utrai udon bat ngi wei pai wei. Ublay udon hapo jongi, Jisu udon hapo jongi. Wad habang ngis ngau tu ngipang ngis shitam ngis ngau jinjar ngis ngau kotlad. Ngidi ben poi sha kane ke jing sautu ba u mensiam bakud udon bat ngi. U mensiam jeng ublay utrai kam hapo jongi. Bad ngidi ben poi sha ke jing sautu kabapura ban light loid na buon ke jinge ha ke jingem jongi. Henry ke jing song si kalong. Kadbang ya kendo jinge. Kadbang ngingop hakano ka jing talod. Nginum poishu shaka taka jing soto umensiem ublay udon hapo jongi. Habangi pang, habangi tiapang, ngimla ban soto. Lese don buon ki beriu ki haba hakamat ki jinge. Hakamat ki jing jinja. Hakamat ki jimpang jing shitom. Kistang ban hiar no na ka jinge. Namar ba ki hiar na ka jinge. Kimju yop pidiang ya ka bor Jisu. Kaboru blay haka jingim. Ngiyos ngo, blay wala ong hawo Serubabel. De manga ba aya kaksiar kaspabat baro na dong shadong. Henry kaneke jinget ngi don kam. Kaneke jinget pat ka jingshania haw Jisu. Kan perlong yengi ke balait loid. Lem kumda ngi im haka jing tolod brio jangi. Jisu kwa nangi iway pa iway. Bangin kindiyo ya ka jinget. Bad ngi pediang pura ya Jisu, bad ngin stang ban sautu ya ka jinglong Jisu hapo jongi, bad habang is ngautu kane ka jinglong Jisu hapo jongi, ngin light na buun gi jinge, buun gi jing shitam, ki jimpang jing shitam ru kin ai lad ya Jisu ka bor Jisu ban tre hapo jongi. Tangin duai ha kane ki Eucharist bakoi, naka benda kane ka jing sautu, ba Jisu don hapo jongi, mensiam bakoi don hapo jongi, kursiu yau kenamba ki jing shitam, ki jimpang, ki jing jinjar kabang ya kendo minda kinum donchu hapo jongi. Jisu be it karku kardo yangi, pen slay yangi daga jingir spoon jame. Pen roya ka jinge jongi, pen roya ka jing sauto jongi. Bangin dup la ban kam id yame. Kumjuri ki himen ki para jongi haki ingasem. Bangin dup tray shitam ban jan batki, ban id yaki, ban buram yaki. Kenapa ngin yada ya ke jingya deh haki ingasem ngin buram mar keliang namar medon hapo jongi iwei pa iwei en yaro ya utrai Jisu Christ.